Amen kapara kani kasi ni syukur na kicing pulih na kicing thau bakoi na kitab Isaya nang tu lupa kalau nong kebelai pulai khot ar pu ar mata kasni ini puson badia ki khot na ka Bible ki baya ha bat kani ka khot Isaya nang tu lupa lai pulai khot ar pu ar. Hang ni utrai unsadon lembat ni halaka buram sim. Oi utrai ulong unong bisyar jongi. Utrai ulong unong sensyar jongi. Utrai ulong usim jongi. Mau unsapen im yangi. Kaktin jong utrai isungu yang beli. Konmen kopara hagani kesingi kasi opera mata kasi arpulai terik benai Desember ipuson halor ke jinglong sim jinglong nong bisyar jinglong nong penim jinglong sim jong trai jengi ujisu ya ubalawan long do long pun ha kene kesela pertei ulawan ha kini kibenta ban long nong bisyar ban long nong sensyar ban long sim nang ta ban penim ban long nong penim kini ban long nong bisyar ban long nong sensyar ban long sim ban long nong penim kajing long nong bisyar jong blei ha lor jong kibriu barok kade kajing bisyar ka bahok haba ni pule na ki kitab nang tu lupa repair ha kajing tho bakoi ngin sa sem pat ngin salap ya ka wei kajing long jong blei pat kata kajing long jong blei kajing bisyar bahok haba ong kajing bisyar ka bahok kamut ba ubisyar katkum kajing le jongi kibreu dei ublei ubabisyar namar ba utau breu ha kajing i para breu ulale bun ki kampa ba ublei ubisyar nadong syadong umpet tang namar ba ulale ba ha ka kitab jong Ezekiel na tu lupa nong kebalai ada ha gipule dekat arpulai sa lap hang tu ya kecing patai halor kane ba ublei haba ya ubreu ubalale bah baro kecing im jong u Henry hakapakut pat ukuntai no yo blei im syu kat kum ka saindur jong blei kecing kongu ya ublei ya uta ublei unompet Henry ya ubreu uba baro isi jing im lene kambun kebentai jong ke jing im jong u ulong ubalet seneu umju mane yau try Henry ha kapak let's say ha kapajan kut jong ke jing im jong u lale bha kapamut ba ula pai no shau try ula kongu no yau try ula le ya baro kabaka ain kadawa utah ujo like im ong utrai di nomor kata halor kani ken po utrai ublei jungi ulong u nong bisyar ubahok bat habangi pule hagi gospel bat ha ke kitab jing penpau ngisyam ngilap ba unei utrai ublei ula ai ya kane ke borsen syar ha ujisu u Emmanuel nomor kata ni ha kane kasngi ni puson halor kane ke jinglong jong u Emmanuel u blei bat ngi u balong u bisyar unong bisyar u bahok u bisyar tang ya ki ba u unsarai bat mangi kibriu ki bari tang ki jing thau ngimla ban yania ngimla ban ong
go try ngala le ya lap ha kerteng jong me ngala duai bat ki briu ki lakoi ngala duai rosary man kasngi ngala one mas man kasngi ngam ju pep ya ka mas ha kasngi try ha por jingker kur ngale jing senging ru ngale rei poi ka por habangi khlat no abai pau ha khamat jung u seun ong yengi pide mano ngam itu din mar kata ki ba pau sabar kata kam dei kar kom bisar jong blei rei ya ka do not upe namar ba ikan mau isayano tu luparu lo ong blei ula ong lomba jong une tu lupa kini ki briu ki mane ngatang na karmiang sentur karnut jong ki pat ka jengai nanga tengah khot ngawer ya pi to ngin ya mane yau try kamtam hakane ka jingrake ya kasngi kha jong jisu ban mane yau try nadu karanut khnang ba ndapoi kata ke sngi jing bisar kan salong sisa ke jing bisar ka bahok pat ngin sakmen habo try ong pi ibala jet jonga pi bale kamon jonga ale sya kamon Henry bangin om sya ong pat pi kibala tim sya kadiang pat sya lawarding tu ingin kerpahadi utrai blai pa unyarap ingi bangin le ya ki barok khoi nadu mentah rangin pat jule meno nadu mentah tongin le ya kata kaba ni ngim le rain ban pau hak mat jok utrai tin mar kata ublei jongi ulong ublei ubahok blei unong bisar ubahok nang ta ka baar utrai ulong unong sensar jongi ha ka sam khandai phulai ka dekat ka baningkong ni siam ni pule kumne mo ni siam ni pule kumne yo bayadei bat kan ka dekat try ulong unong sensar jongi hang ni siam ka kerteng jong kane ka sam watho ka burom sim ublei anta kharbane kong utrai usensar ukup da ka jinglong sim utrai ukup bad upan po da ka bor ya ka perthei lapan skem triang kan omki dan mar kata usensar ka jing sensar jong u kalong ka baskem ukup da ka jinglong sim dan next hang nei utrai ulong usim jengi asam apusau ri utrai ulong usim ubajab mo ke jinglong sim chung u ke jinglong sim ka bajab mo ulong kumni dekat apusau dekat pra ong kumni u ei shau ta usim ka buram utrai ken ubakhlain berbadon bor utrai bating hakathma de une utrai ulong usim kaburam no ubakhlain badon bor bating hakathma de une ujisu Immanuel uwanele yakathma ke kata kathma panjob ya usaitan kathma haka jing im jungi ki kristan kadon man kasngi bat ka wei na ki thma ki bangia le hakane ka juk jungi kalong ka jing duai ni mata ki jing duai om dabun na pedeng jungi ba yaine ha ki jing duai umangi la yo jing hi kai ban duai men step man kan mau blei men sngi ban kan mau blei janmit ai ki badai ki reuniam kamtam ki basyong pasa tang ban duai ki duai nyausin sisngi ki pendep yak ki badon ha jing tha bakoi nyausin sisngi ngamane yau try terima kata re nak kapanta jungi ki riu pajba ki patrei laki kam ki jam lakumno laisin sisngi ngi deban ken mau ban duai hau try let's say men sngi ila ban ken mau merwei nomar
kum kai yin kasem ngim la ban duai na mar ngi le chiki kam ki duk la jong re lak no kuno men step si sin jan met si sin ngi dei ban duai pat ban om pep ban pule ka jing tho ba koi kum kai yin kasem khnang ba un trai un longs in lada utrai don kahima hapo ka donot jongi hae utrai un salongs im ngi hap ailat Agustin bukoi uang utrai baru Thomas Aquinas ki ong ba ublei ula tau yang ngi klem ke jingbet jongi hanrei ban tu pen im yang ngi udon kam ya ka jingbet jongi kemut ngi hap ban pli ya ka donot jongi nang ta tang habakum ta ken ba utrai un salong unong pen im jongi ya ka ba uneu Immanuel ya bala khat ru sakwe pat ka ktien Jisu ngi siam ya ka jemut jong ka ktien Jisu ha gospel ko Matius nong ka baningkong khat ka ba arpuwe ka bala batai hang tu ya ka jemut jong ka ktien Jisu kemut unong pelait ya ki breu pelait na ki pop jong ki te kane te namar ba kawai ka teisuti kan sakha kan sapun pat kan sakha ya kun pat kan sakhot kerteng ya Immanuel ka bamot ublei jongi te hapangi la priang ya kene jinglong nong pisar jinglong nong sensar jinglong sim pat jinglong nong penim jong trai jongi te kan sawan urlong kane kawai ka teisuti kan sapun pat kan sakha ya kun pat kan khot ya Immanuel hang ni ka teisuti ka pun ka teisuti aba ong teisuti mut kabriu kaba khoi kabriu kaba khoi te nomor kata ban pun ningkong de ban long ba khoi ban pun ni dan kam ban long ba khoi pun yano kamaria teisuti ka ningkong ha ka donut jongka kala pun lupa ya ublei ha ka donut jongka de nakane ka daw ni sa shem ha ka gospel ka kum Lukas pala thoba ublei ubatai ula ong angel Gabriel ha ka Maria ublei ula pe it ya pi ban sha long ba ublei upe it de ni don kam ban long ba khoi na tai ni sa pun yo blei na tai ni sa kha bat ni sa sam ha ki wei bat ngin sa kelalong kadak kasin jong kajinglong Immanuel jong utrai tidak kini kijing perkhat kijing puson hakane kasngi nga ino hangni bangin dup la ban yai pediang ya une kenrat jongi une utrai jongi banlong utrai jong kajing im jongi barok kawe knang bangin dup yo ban pediang ya kajing penim tenemar kata ma pi barok kiba simenta hakane ka novena IT ha une utrai jungi ha une Immanuel khanang ba unlong unong sensar unlong unong penim unlong unong pen koi jempi namar utrai ublei jungi ulong unong pen koi Exodus kalong bakat san kot arpun riu utrai ublei jungi ulong unong pen koi namar kata ulong unong pen koi ulong unong penim de pidiang yeu pen krek nakapantai jungwan ju da kapadon kata onot kapakoi din mar kata kon men kapara tungin IT lot na dong syadong IT yaki baro jing sate syakum jing wet ha jing mot jing perkhat jing mong ka onot jong pi IT ha une utrai ublei jong pi bat un sale yaki baro ki babha nakapanta jing im jong pi en yoro yo trai Jesus Christ junom la junom amen